Kinong sensar atrai bi ki bagi yo atrai benciat lagi ni kendat ki si atrai kana bodon ai ki jing start atrai bi ai ki ya kebensiam ke jing siap tin ya mi atrai bodon na bagi la atrai bi ben lam ya kari pacai ben ha ka jing siap tin ya mi atrai nang ba atrai bagi nom sya atrai kan tom kalong ka bakam jo ngi ngi ma ban ye hiri ngi pentek hauta bodon ya ka bor ubala penkia ha ki ya ar jas na men sya ngi udang long uju menta ba chi bom ju ko ro tingin duai nak bentar jo ibat kumjo nak bentar ikon jong ini ikon spinach wan yang idon ha hostel tak ada bayi nak ban poi hak ni program tingin duai bau blay yo ban penkia janai nak bentar jong iru ya sakoi ke bentar ni duai nak jo kapor nak bentar kinong sensar kejongi kibai idang yo mensakri mi atrai bi ubli ba in kum ta atrai bi gi duai atrai maka jek ben khia ajana yiki atrai bi bat mi mi I atrai yiki rai khmat ki ba I gi chome bat mi dat tip atrai ker tem gi chong ki atrai bi kum ta atrai bi gi duai atrai bi ba mi dia wan ben khia ajana no yiki rai ki yo ban mai luoi na ki jeng pang stom ke bete yiki mai duai ker pang na ka ben tai kurim chong gi pastor ban plan har ni trai ngi rabe I dona po ngin IT hakani kapor boblay yo ban thau thammai ya jingmut ke jing pakhat jong kita ki bala shajir makin long ki priu ki ba shep ti yo play mat makin long ki priu ki ba yo ka jing nang ka jing stan na ka khop ki download ki changi nang ba try bi ya ban mi na ka ki jing sem try ngin long si sha ki ba dap ka jing ker khu ban rengkat ki tien ka ba em ki changi ndong atrai kana bi ki bor bor ka sa ambi la IT ban shemya ki ni bor Pertama jom Yesus ni didoai amen. Dia akan kapor. Ia sohaban khot ba ye secretary jong district baik yo ban sim ya ka bentar. Yai Pastor Glenn. Beli yo ban kerku tinggi dang don shibun shibit kecik pentip tinggi yo pentip shibit beli yo ban kerku amen. Shibun ha
Bandan rengkat bat pi ki prabangen be I jong ka district riboy shati hoat kini kalong kasin ka baneng kong yanga bangan yo bandan lang rengkat bat pi ki prabangen be I jong ka ni ka district ngida aingu yo blay badai lembaka ni ko por ka bakodor hakabakum ka jing sengkan thei jong ka district riboy shati pila yo ban khot sngu baha bangan yo ban yo dan lang rengkat bat pi hakani ka balang ka jong blay hangni ha sning kumta nga ai kublay I ye pi ki prabanget bi I baro na du I kong I bapan ya ye ka jing seng hakani ka stem tin ublay yo ban kar khu ye ni hakani ka stem tu blem yo ban ker kui la ka jong ka balang ya ka balang hang ni ka balang sning ka balay yo ban pediang ka ni ka jinga seng un yo ban ker kui ya ka wei pa ka wei ka balang ka badon ha ka ni ka district riboy shati un yo ban ker kui ya ka jinga seng kan thei jong ka district riboy shati un yo ban ker kui ngi wei pe wei ha ka met bat ka men sim ka jingi badun yo ban ker khu I ki long ying ki long sem ki jingi da ka jing suk pa da ka jing kmen wat ha kum ka ni ka por ka be kapor ka bajenja kapor ka ba ha ka parthei handa ngi pechi ki ki bakan jado ngi do ye ka jing karmen bara shwa bengin ya shiprang tungin pendam ha ka jing doai au blai ku pa jing ba beneng ngi dap de ka jing rani ka ting ka jong me ko try ban slen no clear no ka jat ablai raya nga ka kamra ka haneng ka jong me ko try me ki problem ngi tin yo sngo me ka sor ka jong ablai ri ka sngo ye me ko jisu bi o me me don ban rani ki pa lang ki jong me ko try jisu bi ka ting ka jong me dan da ha le kan do bas bo jong ka do no ka jong ni kong jong Samuel kalau nong ka baning kong ka de khot ka baning kong hadu ka ba ar ko pra kitab ka baning kong jong Samuel kalau nong ka baning kong ka dekhot ka baning kong hadu ka ba ar ko pra ho na ka banta ka pung inam yo baning pule ko wei pa ko wei ka dekhot jong ka ni kalau nong ndre ka ka bang kwa ban ong ha ka ni ka por baka ni ka kitab ka ni ka nong ka baning kong jong Samuel ka ye thu baka dei ka jing thu khana ka ba ro na ngi na do ki khna ki baret hagi Sunday school ki ba phishong ki nong hi kai Sunday school ki latem na do wei pa wei na ngi don shu ki bang tem ya ka ni ka jing thu khana ha ka ni ka nong ka baning kong jong Samuel ka ni ka dei ka banta ya ka jing thu khana shu ban pek pat ye la di bakam don khu baga jing bam don khun jong ka hana ka pelong ya ka ong ka dekhot ka ban riu di ka nong ye ne persha jong ka kala pen ki bitar khat ya ka khanang bat pen khuslai ya ka na bau try ula pen lingki ya ka ka tin ka jong blai ka ye thu yang ni baka jing bam don khun jong ka hana ka pelong ya ka penena bakan I ben ya ka bakan kren ben ya ka bat om tang kata tin jong blai ka ye thu yang ni ha ka ju ka por baka ni ka penena ka pendom bat ka pen ki bitar ya ka hana na mar bo try ula pen lingki ya ka bang yang ngai ban atatin ba di tang ka penena ka ba ka tnga jong el kana ka ba pen dom pen ki bitar ya ka nre wat ki wai pat ki paralum ka bi ba wat ki wai pat ki kan thei ki ba dan ha ka Wow.
Jing Shakri ke jongi ami ngi sayo ban wan biang hakawai pat ke jing Shakri ban yim arta tien ki jing kerku ki ba dap biang gi jomi ki ba minyo ban the lama ke jing Shakri ke barang sa batu ai ke jing e ke jing Jesus Christ ke jing ba ke jing blay ke jing slok lem jom sim khoi kini lai wei blay kin long lem bat ke jing Shakri ke bala le bat kum juro ke jing Shakri ke barang sa long lem merupai lang u jomi bayadan hagani ke jaka ki ba nget badan hang ni bat keleng slak ne perthai bat kerpang kitu ki wasale ben masashi tom nam naga kerteng jomi ngadu menta bat hala kertaru amen.